kubor ka baong haka heading ka baong ja ka NPP haka jingelang bakot da ka KJ CLF ka jingkot jong kinong yalam jong ki balangi baper ya kata ka meeting jong paro ki political party ngaladep ban ya keren bat u presiden rang ba ngi Dr. WR Kaluki halor kane ka jing mi kot kubor ba mentaka sngi dengan ong ipi hang ne bakum ka National People's Party leng bajongam ta kum state youth president haka jing ya keren lang bat u Dr. Kaluki bodi presiden rang ba do jongi anya tu happy bangi khamyo kanu ka jing syakhat na kalian ga jong ka party haka bede bat kane ka jing yalang kani ka jing yalang ka bat don kam ba bat ngangek balada ngiyo jing tep na kalian jongi kum ka party ngilong ki balakloi bani shimanta haga bakum kini ki jingyalang iba khamtam ba ki nongkhat ki dei na ka kanhun jong ki nong yalam jong ki balang ki paper te ata ka di ka we ka bang akwa ban ong saka we de akwa ban pentip ya kinu ki bakwa ban pentip ya kinu ki kenja jingyalang la ni ki jingkhat na ka banta jongi ka party hangde hapo ka jelam me khlia ngidon ya kene ka office jong state president barang ba do jongi bat kino ki ji ki shiti ki ba pipi khot yangi pimde ban khot ya ki we pat mereka di ban wan ba ha ka kerteng jong ka office jong state president jong ka parent body ka jongi kata hai sir Dr. WR Kaluki kata kadi ma syukwa ban ong yo ki bakum kini ki jingkhot kindang don biang nang ni syakman ngakwa iya ki nongkhot bakinda tip haya ka address ka jungi ka building ka jungi ka di hang ni hapo luar la shumet bat ka office ka jungi ngangit pabarok liat tip tiki bakum kita ki khot nga suman ong balada nging yo jing tip kum ka party lesel do president rangba umla ban lai gru mangi kum kinong yalam jong ki samla la ni kiwi pat ki khot jong ka party ngi don sibon ngila ban lai ha bakum ka ne ka jing yalang ka ban kanta